mynta ka long kumno? Ki la dep. Ki wan hangne mynta sngi, wan hangne ka sngi sdang. Te nga shu kyrpad baroh khoit ki briew ba don shane sha jan Jowai bad hangne hapoh Jaintia Hills ruh. Sngewbha ïa wan khnang ban synran lem bad kyrshan lem ïa kane ka film jong ngi, ka kyrteng ka film Dhaka Escape. Te khamtam ïa kine, la ithuh bha ïa ine, ithuh ine. I Kong Rimi, phi ithuh bha. Rimi. Ithuh ïa i Miss Langshlong Miss mynta, te i pageant bha bha. Ine wei. Ba ine ruh i social influencer, phi ithuh trai baroh khoit. I Kong Sumer mo. Te mynta, te ngam tip ka kyrteng jong i, nga ong mynta. Yairi, Yairi Sumer. Yairi. Te nga ong mynta, te phi la ithuh bha ïa i baroh khoit hangne te. Trai ngi lah ban don project kawei ka sngi ruh ym lah ban tip. Pan ïa u pak project phi hi na kane baroh tylli. Trai ki lah ban don, ngam tip kata ka shong i producer i lah ban don, da phi sngewbha phi ka phi don jingtip ne em. Ïa, mynta kan pat tip. Kane la long pa poster re phi hangne ruh. La long pa poster. La shane ba kane poster ba Dhaka sha mynta. Te Dhaka la dep te ba thymmai ngin sa peit. Haduh mynta phi pat ïoh actress na Jaintia? Phi pat ïoh ka? Pat ïoh em? Pat ïoh em, ngam da kynmaw ïoh, ïoh, ïoh ngam tip. Tong next to, ada pat ïoh ak ma, mut ong. Pat ïoh ak. Kita mut pyrkhat ba. To next ba don kine ki samla. Kyrmen ngi hap don lang bynta shane ruh. Haduh mynta na Jaintia ki duna, te ngi skhem ba kine arngut. Kine ki la don, ki la dei lypa ki ba la paw te. Mynta hi. Khublei shibun. Khublei shibun. Video. Apa bas, da phi shon dur poster ne shon dur ka iwei. Ini sa pyndieng noh ding di gold chain ni kine kan dang. Iya dah. To ai ong ki mana start shon dur ka shon lagun ba. Tu. Tu la biang. Em neng teng. Oh, biang, biang. Good, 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 good. Good, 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 ma.